Saya sin pan agan ke step ka bamenta ngapriang sengob hai ye pi ke mensim ke bakordor. Sya gani ke program ga jongi wan ban mane. Nyanyu ru yo play bla kerku yangi. Lemane ga met ke bla leit no. Baru penyok pat yangi ne ka step kum ne ka bakalong menta. Ingets ke munyalam ru yangi. Lemane ga sengihi barok ka wei. Kabenta jong ga devotion agani ke step ka bamenta kalong. Naga gospel ke jong Yohanes kelenong ke bapra ke dekat naga balai puai. Kikintin ki ba ong kum ni. Namar kata ujisu ula ong ha kita ki jiu. Ki balanget ha u. Lada piai sa ha kektin jonga. Pilong ki senran jonga dashisha. Yohanes pra lai puai. Kapang pedang jong ke devotion ni ke step ke bamenta. Peraman sim ki ba koridor kalong. Ki senran ki ba shisha. Ki senran ki ba shisha. Kamut ayu haba ong senran. Ka kentin senran, ka day, ka bala syukran kelum, ka bamut kisah hikai, students. Ni nong hikai, teachers. Ni nong boot, followers. Ni kita ki bale bat ya thu ro ya ki wei ya ka ei ka ba kilayo jing hikai. Bat kani ka kentin senran ka thau ro ya ki nong boot ya u jisu. Bat ki bale ro ya ka mon ka jong u. Dan shibun jat ki senran kat kum ka ketin jong u bleng. Laya thu yangi ki don ki senran ki jong u Moses. Kini ki long ki babat per king ba ye ki jing hikai ki jong u Moses. Bat kam tam mi ki shipau hukum. Bat kini ki long ro ki Parisi. Ki don ki senran u Yohanes nong penbaptis. La ban siam na gospel ke jeng Yohanes nong ke banengkong ke dekat ke balai pusan. Kini ki long kita ki babut ya u. Ki banget ya ke jing hikai jong u. Ki duai na ke banta jong u ha ka por ba u syak set patok. Bat deiru maki ki batep hadin ba ulayam. Ki don ru ki senran jong ki Parisi. Matias arpoar katsan katnreo. Ki don ki senran u Jesu Christ. Kini kita ki bat bat nget ya ke jing hikai jong u. Ki bot bat ki ba kongo ya u. Nila ru bantep bagi senran jong u ki don bon ngut. Kabanengkong kat ar ngut ki senran balapen kam tiro ya ke kam apostol. Markus lai kat sau ke ong ya kata. Nang ta ka baar ki nyo pu ar ngut ki senran ne nong bot jong u Jesu Christ. Lukas cipau iwe haduk kat ar ke keren ya kata. Ha ke kitab ki kam ki apostol. Ya gitu ki balanget hau Jesu Christ lakot senran ye ki. Kalong ru kesin ke banengkong. Baya ki senran lakot deka kerteng Kristan. Day ha ka balang ha Antioch. Ki kam ki apostol. Kalau ke bakat wei dekot ke ba arpan reo ke keren ya kata. Haba ong pat basisha. Kaktin basisha pan. Kamut kabalong scam. Kabala ban syania. Bat ke jinglong kabayaine. Bomla syu ban penkela. Haga ketin Greek pat ya ketin basisha ki ong. Aletheia. Kabamut kabasisha bomdon katok kasyukor. Kadap tangda ke jing kuy, jing suba, bat kahok kasat. Kakentin basisha, kadai ketenrai jong ke jing start, bat kahok kabadon ya ke jing shisha, syapok, tangba kapau pat syabar. Kakentin basisha kamdon ke jing esno, bat ka bom shisha. Kabatai ya ke ei kumba kalong. Kamdon jing esno ei bat katok kasyukor. Kabalek menlek. Kaba keren patar, kaba keren bomhok, kaba keren shutau, keren bakla. Kaktin shisha ka don ya ka dor, bat kalong kabane namar. Kapen pau ya ka ei, kumba ka day banlong. Kamut ayupat para mensim ki ba kordor, haba ong kisenran ba shisha. Kisenran ki ba shisha, ki day kita kinong bot, ki ba pendon kambat le ro, ya ka ei ka ba kinong hikai. Kilah hikai yaki.
Yangi ki Kristan habaong kisenran ki bashisha. Kamut kinong bot bat kinong le ya ka jinghikai ka jong u Jesu Kris. Kanongot na pedang jongi ki mensim ki bakordor. Nilalong ki Kristan ki bashisha jong u Kris. Ki babot perking ro bat ki bale ro katkum ka jinghikai ka jong u Jesu Kris. Kisenran bashisha barabor. Kilong kisaki bashisha u Kris. Kiba batskem, kiba yaine skem, hadu kabakut kajing kajongki. Kiba komno ken kisenran kiba shisha u Kris. Kaba nengkong kisenran kiba shisha u Kris. Kidei kita kibalong kamelo bat kajing shai ya ka pertai. Matias san khatlai khatsau ka ong ya kata. Kamelo kadon kajinglong kabaper. Bat kata kajinglong jong kamelo kalong ban penbang. Lane ban penmat ya ka bompat bang. Lane ka bompat don ya kajingmat. Kajingta melo kalong ban penbang ya ka ka bom don kajingmat. Kum juru ka perthai ka pasniu klem manga mapi ki balong ki senran ki jong Jesu Kris kayai sahi ka pasniu. Ngala ban ong kini ka por ka perthai ka pasniu klem manga mapi ki balong ka melo kanyai sahi ka pasniu. Ai bagani ka jing ka jongi kan penbang ya gani ka perthai ka balablat. Banlong kisaki ki bashisha ki jong Jesu Kris syagane ka perthai ki kam ki apostol ka banengkong pra ka kren ya kata. Banlong ka jingshai shiki weipat ni hap ban kit ya ka dor ka babhabriu ka jong Kris shiki weipat lengba kane ka long renyeng ka jongi. Ban penaro ya ka gospel lengba kane ka jingem ka jongi. Matias sau kat kendai ka ong ya kata. Banlong kisaki hakano kono ka jaka tang yau Kris haka lang sa lang ka snong ka thau ka balang haka senshar ka khadar ni de banlong kisenran ki ba shisha ki ba kit ya ka jingsha yu Kris sheki weipa. Upol uong pilong ka shiti yu Kris kabamot bakiwe ki pule ya ka ne ka jing jongi bakalong ka shiti. Yisngotu ne ki paramansim bakador. Baga jinglong Kristan ga jongi ngilong kashiti sheki weipat. Baki weru kipule ya ke jing ga jongi. Kum no ngi ya ngi yeng. Kum kita ki Kristan ani ki senran ki basishau Kris. Kabaar ki senran ki basishau Kris ki yaine skem hadu kabakut. Haga jinglong senran ka basisha kalong ka hadu kata-kata ko ki paramansim ki bakordor. Ki ba bon kimla banye ne skem but ki hap no na ka jinget ka jongki. Ikan mau na ka tin ka jong blay ka jing hap no usenran jong Jesu u Judas Iskariot. Umla banye ne hadu ka bakot. Ula pai din no but umla banye ne skem ka jinglong senran jong u. U Petrus u balong u Bashir hem. Ula len no yo Jesu. U Thomas ula artatin no ya ka jingmi pat u Jesu. Kata gadeng ka jingbomla banyai ne hadu ka bakot. Ikan mau u Samson umla banyai ne hadu ka bakot u du no ya ka bor bat iki khmat jong u. Banlong ki senran ki bashisha ki jong u Kris. Dei banyai ne hadu ka bakot. Banyai sha hapadeng ki jing tenjo. Ikan mau yo jo ikan mau ya ka nabon sawian ki weipat ki senran ki jong u Jesu. Ban yai ni hadu ka bakut hap ban sha ya ki jing tenju. Hap ban yikan do i ki jing hadu ka bakut jong ka jing yat denti kom ki khun ki jong blai. Kom ta ban yai ni skam hap den ki jing hikai ki ba bon jai. Hagi di ki ski ki ba manta. Bat ban yai ni ro hadu ka bakut don kam yangi ki senran ban sharai yai duai ban pen klan ro yalade ong ka shiti ban kong upos ki nong koren kan nong ka bakhat riu ka khot ka bakhat lai bat da ka jingbom kan ria no
nakamon ka jong utrai bat ban man kerhai man kasni hakakam ka jong u ban trei minot klem dapan le no ai chiti ka ban kong upo sinong koren khat san san pra ka ong ya kata ban sya ru ye ki jing tenju u Jacob yei ar ka keren ya kata paramen sim ke bakar dor ni la ne em ban sya ye ki jing tenju ban long ki senran ki basi syau kres kombala batai sya khaman ki senran ki jong u Jisu kila ban sya ya ki jing ka baki ki ya kendo kila ban sya wat ya ka jing yap ro ha ka jing ya kendo ka jong ki ya ka jing long senran ka jong ki kom ta ni la ne em ban long ki senran ki basi syau kres ki senran ki basi syau kres hi barabor kila ban sya ya ki jing tenju bat ki yai ne skan hadu ka bakot ki long ka melo bat ka jing syai ya ki wei pat ai bagani ka jing em ka jong ngiro pramen sim bakar dor habang ni long ki kun ki jong ublay nyen long ki senran ki basi sya ki jong u Jisu Kris ublen kerku tonya pendem ha ki jing tuai ko pa jing ba beneng ai ngu ye me ko trai bam le pen yo sa sin pat ye gede ko kubur ka balong ka jing kerku yangi iwe pe we baro besha skor ya ka kum ta kerku ko trai gede ko kubur ba ki besha skor ya ka bengen la shisha banlong ki senran ki basi sya ki jome kum ki kon Krista ya rab igi samla ya rab ki long kmi ki long pa ya rab ya baro ko trai ki bade ki kon Krista nyen snu tho banlong ki senran ki basi sya ki jome ablay sngau ko trai ki jing khot karpat skri beret a jaman ki por igini borok ngangu dengan pan keteng Jisu ngadwai amen